Parlok Nongpoh Pijinjar haying hadukan ne hajkatre jongpi phun sya karo water supply ngin penpoi ke kebakhoj kebabang bat kebasinyam phun hau number pranyo saunot henriu nyolai phun sepi penpoi bai hajing pima dukan pima jakatre pima penpoi be ise Samla la bentim ha kebakumno ba ubayu samla badang khat pras nem kerta ya ubala tip kerteng kumu pen Shillong mali ubanak snong nongjri nakadong apa nongjri ri Bhoi district ula jakno nalayeng nadu ka arpui tri unok pra arajar psau haba Pyntip halor kene ki Bahaing asam kilong baumi na yeng ha ka porman stam ha ka tiga singi arpui tri unok pra bat Samla wan pa yeng shu kilayu turu paladan ki bayo iu ha ka snong nong ka kabdi ka snong ka ba marjan bat ka snong nongjri ha ka por phobje e men miet ha ka wege yeng ya brio henre Samla perkhat ba nik phai yeng shu nadu ka tinga jan miet pat uniu Samla Samla wan phai yeng shu ha ka tiga singi ka bau mi na yeng uniu Samla phong da ka patrun rongre bat ka sweater rong yong upen Shillong mali udi khun ja ka kong kuti muni mali lakhai ha ka arpa artrik kolalingkot haus Snem arjarsan bat udan ka jingduna ha ka bor perkhat perdan kibayo jingtep lani kibayo i yau te Samla sngewbha Pyntip lem shaki Bahaing basam lani shaki nong ilam snong dak ba phun hau number ndriu not khandai iwei ndriu san saw not ar lar ban kado bagi Bahaing bahasam ringkat ki bor snong kila pelong ka jingwat keleng handrai hadu ba penmi yakni khubor Sampat alap yu uniu Samla Pidon kam projector ban peni film ne pidon kam projector nak bentai ki awareness program jongpi phun singi ni ai wai shapi pran nyau lai wei khandai hendru yue ar nyau lai